Ka ktem Jenin ka la kylla long kaba ym lah ban shong shuh ha ka nongbah. Ka sor Jenin ka ong ba katei ka jaka sah jong ki nongphetwir ka la kylla long kaba ym lah ban shong briew shuh hadien ba ki shipai Israel ki la kerkut ïa ka haduh 68 sngi. Ka Al Jazeera Arabic ka sot ïa ka jingthoh jong ka municipality ha kaba ki don kumba 600 tylli ki ïing kiba la shah pynpra ha katei ka ktem kaba don palat 360,000 ngut ki briew. Ka jingdon jong ki nong Palestine kiba la shah pynïap ha ki shipai jong ka Israel ha ka West Bank kaba la shah knieh ka la kiew sha ka 99 ngut naduh u bnai January, ha kaba 60% ki la shah pynïap tang ha ki saw tylli ki jaka ba kynthup ïa ki ktem phetwir ha Jenin bad Nur Shams, ong ka UN.